Kasunjuk kiseng bahalang West Kasiels District berkentup ya WKHSU, WYF, WYWC, WKH, NYF, WPDO bat ka WPM haka sautrik unai lur kala doa na sorkar bahkan pentreno ikisurok beladek banmang na kebenta ka West Kasiels kentup ya kesurok nong stoin mau thaba haka jingilang bat kinong tho kubor ke belalong hanong stoin na kaliang uba TS Shangret chairman kate senjuk uloong ba kilai i haka bai dei bat ka jinge jong kipat ba namar ka jingsniu jong kisurok bat na kapor sa kapor kilayai dawa na sorkar bakan sinano kisurok bakhamba kenang bagi pat ba ken laj na ka jinge haka bai dei ba kalik kawan ka ket ka ba pat kham tam haka pang ka sitom uloong bakumba kalong menta ka sorkar ka doni ka jingpu ban sinano kisurok na nong stoin wa ka ji mau thaba nong stoin rambrai kershai chaikong nong stoin mau kenshi miriau mirza bat yakini kilayo ka jingtep ko pamnya katkum ka jingwa jingtep na ki bor badai peng nagaleng jo ka sorkar MPA ka por na kalamun ban scrap no ka ni project jare nagaleng jongi kum ka senjuk ha ka to snam yila dawai ka sorkar ban la pelong ro ka jingi ki ka sorkar ka dai ban penne ka tai ka project bat kala penne biang ya ka project ha ka ba nagaleng jong ka puat department kadang yat saprang mentah ka ban le ki survey ba nagaleng joni ni kmelenti bagane ka project kan sumur long kumbag paiba jong district trang bagi amor ikum gesenjuk ni i na ka benta ka jing jenja ka jing jong paiba kham tam ha ka bai dei ba ka jing sneu jong ki surok ha ka ba na ka por sa ka por ni joi doa sa bi bor sarkar ba ka sarkar ka dei ban wan ra no ani ban snano ki surok ki ba kham ha khnang ba ki pai ba ke lat na ka jinge ha ka lek kawan ka kit ka ba kham tam na ka banta ki to ki bai kan du ya ka pang ki sitom haba kelipat halor uranium na kaliang jong ka senjuk kala ong bayamenta kimdan benta halor uranium henry ki yang baik na ka benta ka surok henry lada ka sarkar kan keren halor uranium ka senjuk hi kan yang scam ban persya halor ka te benta ka senjuk ka dan la ka jong ka jingmut ban shim ya ka te ka rai bat kimla ban ong halor ka jingmut jong ki wei pat kiseng halor ki lenti trikam ki bakidan